ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise ka Hanyo Trap Youth Council So Young Circle ka balabot din baha halor ka jingshim jaj khasi bat penar de ki waipat ki jaj benre ki bamde ki khasi haus nam arjar khat khandai kala wat jingtip lingba ka right to information na ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat kat kum ga jubab jong kani ka RTI ka seng kala lam bakidon hado saujur ki jaj benre bamde ki khasi kila yo ya ka sernot bala itho ye ki kum ki jaj benre khasi lingba ka tangjan hakani ka jubab RTI lalam bala ai jaj kharliyu ya ka wei ka kanthai advasi jaj khardo ya ka wei bat ka kanthai rajbongshi kharheli ya ka wei ka kanthai nepali kaseng kalalap ru ba wat uwei ubreu ubamde khasi ya ubala tip kerteng kum unaresh ashen ula pentang jaj ya ka wei ka kanthai naga da ka jaj kharlongap bat so wei pat ubala shutip tang u agent private land ubala pentang jaj kharwil bon ya ka wei ka long yeng hakasnong nongjri ka bahab ha Southwest Khasi Hills District hakabaya dai bat kani kaseng ha ka jingyi kendo ya chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan kala dawa ba district council kadai ban pendo pendamno mardor ya kini ki breu bala tangjaj khasi nalor ba ki kimegi ki pajong ki kimdei satya ki khasi henrei ki dei penban de ki weipat ki jaj benreu ki ba wan nabar jong ka jilla Meghalaya ile irang ba itang ilong kalong ka jaj kharliyu hakaba ka kami ukpa ki dei na ka jaj benreu adivasi bat ya kanai latang hausnam arhajar khatar sawai pat kajat khardo kaba ilatang hausnam arhajar khasau kini pat kidei na kajat benriu rashbongshi kata kamut ba ukpa bat kami kidei kajat benriu rashbongshi andai khun joki lapan klasi lengba tangjat sawai susu kajat kaba katkung kajing lap kajongi lembah atiai kadai kajat kharheli hakaba ini juki lamba ila penkelas sakasi agak tangjai ya kita kibriu kibade na kacat riu ne pali te om tang na kata henrei haka ai bangilap kalau ba don susu sa udakar ubom dei ukasi uba kerten unares asian unir uju ubriu ula pelong ya tangjai tenang liang ka seng nidap na kacing skosi ke bakrau ba kajing benyau banyu i ba hot don ki parari be changi kisim kabu ya kane katang jaj ban penkela khasi ya gi bom dei khasi ikir khan tidak balik umne kanbu kajing ma ka bakrau ya ka jaj benriu changi namar ba lada aila umne kalong ba hagoi gasni ka jaj benriu changi kasadu namar ba kisabun kiri sim kabu kiba sa penenkam dengan kebuit ban kelakasi ya kirkhan te kalong ka ru ka ba bom itnat na kalian bejongi ban lap ba udakhar bom tip phang karti kedustur phang kai kor ka bom tip phang gajat bejongi andai usim yang ai kabu ban long udang petang jat te kide kimat kiba hakmat ka ba na kalian jongi labu por susil ban pa susil ba kajing dawa kajongi kalong ba ngidawa yang disusun kajing tho bagi sombit bahkan penduk no yang kini kijat barok kini kijat kibalapan kela khasi kidkhan ban penduk no barok sakwai lu kalong ba ban penduk no yang kene kajat kalong ngap ru kebalatang no bekar nomor ba kajing tangjat jung kalong persya kriti kristur jung jat jongi marba hajat jongi hi omju khamdan ki wei ba kijat benri bom tip yang kajat benri kriti kristur jongi bakit sim yang ada tangjat don wei ubreu bala sim yang ada kabu ban tangjat bat une ubreu umdei na kano kakur la de no kanuniam henrei hasil kemuhor kebalap hakasal kiet kalomba utang haka keteng jong agent private land
te lada syak kum ye kineru ngatrai ki sabun ki beriu ki basim kabu yang ada katang jaj la ki trai kakam belam misteri kakamnya kali de kanu kam ka bagi trai ki sasim kabu kumbu jam lagi benar ni iba kadon gajing tang jaj mimi ka kubor kadon gajing ya pen kelajaj ba dei lo kene kanu rim ba nak yang jongi misko khia yang ane ba ni persang budin hare habangi budin hila pan ya kene ka kam ka ba long persang yang jaj beriu jongi mende nak liang jungi nglay kran salib ha bat siam jung ka ke jadi si nak liang jungi lu ilas no khai de kam bat ila kular ban sim khai de kam bat lada in phabudin ye de kam la kai jing tang jat joki ka ya yang kum ka provision jung ne ka tang jat mo tela dei ba kile persya sisa yang ne ka kasih social custom of Indonesia te kemut ba pensa ila kular yang iba isa penduduk iki ni jat bubun ru ki certificate lane ki neki hajing sha ni pan certificate rena yang ke district council ke ai dengan ke appendix A te lalangi pe bnia am to iki bubun pa ki ya ki jat ki belatang iba kamdan kata hajing de niam hoi don ki jat ki belatang ke kum ka niam ka niam tang jat hari don pa ki kur lane ki kenhun niam ki bom le yang tak tang jat ki kajing le niam henre ki shuai circuit dan ki shu yasan yang ne ka appendix A haji sha dei hi kajing ko jong ka district council nama ba thau yang no ai ka dei ban thau ha ta kum khnang ba onom don uno ran de kino ki bring besim kabu nama kum ba long menta to ai ka section 2 jong ka subsection P ka shu ong ba uno ni ula ban tang jat hari kan kedua hano rokom bentang jat kita ki kedon ki bade benbut apa te de bentang jat te lese kene kene ru ka jiktrot jaga disul ka pelong ni kini ki parari jongi dan ru bemdei parari jongi ban tang jat rumah bat ka jik tang jat joki kala pelong pat ya ka jat berdui jongi benbu ka jing na krau te salwi ru ka pau sha ne ba na yang ka disul ka dan ketilang ha kene ka jing perkelasi ki dekhat namar ba ngalam kita ki API bakito ki jat ki ba don hang ne ki bala pen kala khasi ye ki dekhar ki don hang to list ke ba nak liang ke district council kelap pediang ye ki kum ki jat ki bala sya pen kala khasi